Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher ba pher na kane ka channel. Khublei shibun. Reply ïa kato ka jing comment ka jong phi kaba phi ong sendor aïu kata nga ngam sngewthuh te ngan pynshai ïa phi. Ap ngan ïa ngan pyndait ïa une u microphone u mic shane kham suk. Te ngan pynshai ïa phi ba kita ki khynnah kai ki sendor aïu mo. Kita ki khynnah ki sen ïa ki dur, ïa ka dur jong u shynrang hi. Ngan ïathuh hok, ngan ong beit ngan ïathuh ïa phi. Kita ki khynnah ki sen ïa ka dur ïa u symbai jong lade bad ki sen ha kane ka, ha ka lok jong nga te hooid. Bad ka lok jong nga ka buh ïa ka dur profile. Ba ka dur jong nga ka buh lang ba ka dur jong nga te une u briew u kren ki ktien kiba khlem raiñ. Ki dur kiba khlem raiñ kim ïahap ban sen kumne te. Te itu i bah ruh hooid im sngewthuh hi ruh tharai ba i kylli ong ki dur aïu kita kum kita i sen ngam sngewthuh te nga tharai phi la sngewthuh hi. Mar ngi ki shynrang phi la tip hi uei ha khot met jong ngi ki tiar kiba lehraiñ hi ban pyni pyrthei ban pyni. Nga tharai phi la sngewthuh ïa kita lada phi peit ïa kane ka video nga tharai phi la sngewthuh. Tang kine te bad nga kyrpad ïa kine ki khynnah kiba shait leh kum kine ki jait, kum kine ki rukom ba long shu don bok. Ha ka i lok jong nga namar ba i tieng ïa nga ïa kata ka dur kyrteng jong ita ruh i la dep delete bad i la dep block hi ruh. Te nga la kylli ruh mar i la klet. Ka kyrteng ruh la dei ba um pat klet hi um pat delete hi re te nga la buh hi bad ki dur bad ka kyrteng bad uta u briew. Na dong sha dong tang ba ha kawei ka liang ngam kwah hi re ban thad ïa para Khasi ne para aïu lada ïa la ïa kaba shisien ïa la se dang don ki jingbakla. Hynrei ha kaba arsien pat lada dang lap shi lap kumne hi, ha kaba arsien laisien te um ban sei hi ban thad ban pyni. Te paralok tang kine. Khublei shibun kumba phi la comment ïa nga, ba phi la kylli ïa nga te nga pynshai ïa kita hi, tang kita hi ki kyntien ba nga pynshai ïa phi. Khublei shibun.